Chim nomor lai spa lai punriu. Lai spa lai punriu. Syaduan utrang in kiring kat badu. Syaduan utrang in kiring kat badu. Dajingnya bakuj bat uleng do utrai ngi aingu. Syaduan utrang in kiring kat badu. Haga katang ukpa badu kon badu mensem bakoit. Amen. Kajung e jong trai jong e Jesu Christ bad kajung e jong oblay. Lambat kajung silog jong mensem bakoit kinan rengkat bad pi baro. Rengkat bat piru. Kohan men ko para sa jisin habang iwan hakmat kaduan kedepat ngin kiu rengkat badu trai. Sya kita kajung e sya kita kajung kerku keba mau lapan krek na gebanta jungi iwe pa iwe. Habang IT lade ha gejing sumar ha gejing sukher ha gejing ri ha gejing da gejing u klempep ngingin yo ya kita gejing e gejing kerku keba mangi ngidon kam ha gejing em kajungi. Namar ngitip syai bamangi ngilong gejing tau gejing u namar ngilong kibreu kibaduna dalade ngimla ban yeng ha kajing em kajungi klem kajing snei kajung u den mata kadau ha kana ka step habang iwan hakmat kaduan kadupat token ngin dem ngon yala ka jong ka kli yala ka jong kajing kwa kajing trang ha kti ha kajat kajung u bama u un nang the su kita kijing kerku ke ba mangi ngidon kam ha kajing em kajungi kam tame ha kanai kasngi. Token menta ngin khmi de la ka jong kaman sim ya la ka jong ka jing em. Yo le se manga mapi ngi la klet ya ka jing ka jong blay ngi la klet ya glanti ka ba blay la khot ya ka ba blay la ai hangi iwe pe iwe. Habang ilong kinung pop ngi bu ngai ya la de na ka jing e na ka jing snai ka jong blay but ngi khanglat ya kita gijing kerku gijing u banwan hiar ha gijing em gijingi den mata gadau ha kana ka step habang iwan ban terwa ya kana kamas ka bakoj token ngin pan map noble try kan rat nabaro kine kilat kilet kitam giduna kipop kisang kibang ilale da gijing suret bat gijing kloy jingi ban kelag bamot token menta ngin pan map no try da ka bangi aduai lang nga pla hau blay badan bor baro badia pi kohan men ko para bang lale pop sibon da gijing perkat da kiktin da kikam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat bakrawe junga namar kata ngakarpa de kamaria bukoj kabaisa kate soti ya kyangel berkirukoj badia pi kohan men ko para banduai nag banta junga how try blay jungi ublay badan borbaro unisne yengi madalama pagi pop jungi unilamingi sha kachung em bam chukut. Amen. Try can rat go blay isne yangi. Try can rat go blay isne yangi. Kristo go Kristo ram go no penim jangi penim yangi. Try can drat go blay isne yangi. Try can drat go blay isne yangi.
in ya duai akan kemas bekut ngiduai na kebenta ishan bor nongkar badan hapeng ke jingpang kanlai kam tame kanlai jing I beratali I la sitam ngiduai boblai trekan rat un ktai I in ai ke jingkoi ke jingkia kam tame na kene ke jingpang kanlai jing I kumjuru ngiduai na kebenta I kermen simply I badan ke jingpang kansar bau boleh trekan radon ai ka jingkoi ka jingkia kumjurung I duai na kebenta ka jingkoi ka jingkia akalang kamet bet kemensim jong I Ethaniel Lamare Aaron Lamare bat Elena Lamare bat kumjuru I riwar tensong I penpau ka jing snyongu ya boleh trekan rad na kebenta ka jingkerku ka bau ai kam tame na kebenta I kenlung ka bau boleh ai tong I duai kan boblai trekan rat nang kurku kurdok ya I riwat dan song berkum juru ya I kenlung ki jung I koblai da obala suspa yangi ba lapenlong yangi ki konting topet sbon ya ki kon ba I jong me kenang ba ha ki to ki bangai how Chris and I ya ki jinglai lut basisha but ya kanong pateng bane junam Dau trai jing yu Jesus Christ u kon jong me u be mat basan sha rank card bad me ha ge jing long ko wei jong men symbol khoj u blai junam la junam amen Kecil na citi jong bol suku citi Kristana kolose long art pada beliau berkasa ko para kumba pila priang yang kersi sutrai kum ta to em habu to sutit patunang san habu patunang skam ha ka chinge kumba la hikaya pi ta ka wanang roy kerhai ha ka chisomo tu siar walam dan besyukore pi da ka chistan breu pat ka chingam ler bosuda kat kum karukom hikaya pateng di breu kat kum kinorem tan rai kamarian tan rai om kat kum kris napa haru baro kacing pura chongka cinglong blay kasyong ne ka cinglong briu bat pilawan sya kacing pura chongka cingim ham ubalong kle chongka bos sya berka ikhtiar baro hauru la share ye pi da kacing share ka bom shim la le dikti ta ka baweng no ya ka metdo ha kacing share jong kris bat ya pi la teblang bu ha ka baptisma hakabaya piru la penyiparan kan padu daga cinget hakapor jumblai gol penyiparan na dibayar pada pi dibalayap ipop bat kecing bom ot share ka do chompi blai la penlong ban imran kat ukris enda ulama ini ya kipop juni baro ta kabaweng no ya ka kot rai penran kabayang persyah yani daga jingdawa jongka kat kum ka ai yakini ulaweng no udah sak prek ya ka agakna ulah kentai no ya ki bors bagi bors nisha pot ulah tatrong ya ki hakabapau rakabang pendamut ya ki hauli kakti jong turai Isongo yau bleng Asam cispak sepusan nomor praspak nrepusam praspak nrepusah Ngan yai pendon buram yame Ko blai ko sim jonga Ngan kurku kerteng jong me Junam junam Halakasi kurku kerdo Gentil kerteng utrai Try ba krau ba de yaro Junam junam Jem nudu try uba isne Ba shem ha jing bitar Ka it
gas mungkin ya ro you try ngan yai pendon burom ya me ku play ku sim jong ngan kur ku kur teng jong me junom Baba u try u yai xia slem ya ki jin tao ba ro u ba i du ba sngau lem ya ro you try ai ngu you try jin tao jong u ai ngu ba to ker ku pi lei ki lok jong u ker ku you try ngan yai pen don bu rom nya me ku plei ko sim jong ngan ker ku ker teng jong me Junam Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ngala jidya pina kapertei ba pin lej ban sei so kiso ki ban yai sa. Hallelujah. Utrai dan rengkat bat pi Rengkat bat piru kajing pule naga gospel bakoit kat kum u Lukas kabram me katrai ha kito gisngi u Jisu lalek kiu shaulum banduai bat baro shemit ulapen lej ha kabaduai ha oblei endalami gisngi ula khot yakisen ranjung u bat ula jit khadar ngut naki ya kiba ula aikerteng ki apostol u Simon yauba ula aikerteng Petrus u Andreas u parajung u Jacob u Yohanes u Philip u Bartholomeus u Matthews badu Thomas u Jacob u kun Alphaeus badu Simon yau balasin u Bashitram badu Judas u kun Jacob badu Judas Iscariot u balashet uba lakala long unong shet kala te ulawan hiar naulum bad yauba layeng ha gajaka madan lem bad bon ba kisenran jeng u bad kipaj ba Berlin na baro ka Judea bad Jerusalem bad na Kabduriau ka Tirus bad ka Sidon kiba layawan ban sngap yu bad ban penkoj na gijingpang jongki bad yakito kiba lashitam na kimensim bomkoj ula penkoj bad bara kipaj ba kila persang ban ketayu namar kabor kalamin u bad ula penkoj yaki bara ka gospel u try kajing ro ya me ko Chris Kohan men kopara ha u Jesus Christ ha keneka sngi ngio sngiau ke gospel na ke gospel jong Lukas kalau nong kebahan reu du khat khat ar hadu khat khandai menta ke sngi u Jesus kren hanga badai phi neu yathu yang abadai phi chapang ka jingjit jong u ya ki apostol ngio i bau Jesus haman kapor haman kateng ngiyoi ba ulekiu hajrong ulum hajaka bakanja banduai usai lej banduai man kapor namaru tibba klem gajung duai ha ka commission gajung u ha gajung em gajung u umla ban pendep lengba gajung duai gajung u
uyo ka bor uyo ka jing klan unang yo chuchu kata ka jingnang ka jing stat ka bau bleu kpa ula a hi u den mata ka dau man ka por man ka teng ngiyo i bau jisu ulej sa jaka bajar-jar sa jaka bakanja ban ya kren badu bleu kpa ju lang ba ki jing duai bad haba ule ne usim kanu ka decision ne ka kam ka bakrau ha ka jing em ka jung u jisu u duai shwa bad kumjuro menta ka gospel ngiyos ngeo bo jisu lech sa jaka bakanja upan kre yalade ha ka jing duai jung u hadin kata ujit ya ki apostol ki jung u khot ya ki to ki khat arngot ki apostol na padeng babun ba ki senran ki babod ya u namaru tip baleng ba ka jing duai bar ha ki jing duai u pan ka jing yarap na ubleu kpa upan ka jing yarap na ubleu kpa leng ba ki jing duai ki jing u bad ha ki jing duai ki jing u UIT yala ka jong kamon ha kamon jong ubleu kpa den mata ka daw ha ka ne ka sngi ningkong ne shape mangi iwe pa iwe ki kon Kristen Catholic mangi ki balong Kristen lakat kene kisnam hato ngibut na em ya kane kaba ujisu ulahi kai ya kaba ujisu hi dalade ulapan i yang abade pi hato sisa mangama pi ngilong kita ki beriu ki basit raham ha ka jeng duai jungi ujisu man kapor ulej sa jaka bakanja sa jrong ulum banduai duai namar ba u wat upan ka jeng yarap na ubleu kpa kamta me giong habaule ya kano ka kam radba ha ka jeng em ka jungu upan ka jeng shai na ubleu kpa upan ka jeng yarap na ubleu kpa wat ya kamon ka jong ublei ukpa jungu baru IT ya lade kat ka baudon IT hakamon jong ublei ukpa hato mangama phi ngibut na em ya kane ka jing hikai ka bau jisu lai kai habang ipe ya la ka jong ka jing em ko hanmen ko para ngipat ngibu jingai na ka jing duai ka bau jisu lai kai ngi balai namar ba ngingim snuthu kamod ayu ka jing duai namar ngiting ban IT yalade ngi snyo benut ban IT ya kamon ka junga ya ka jingkwa ka junga ha ublei kupa lada ngi lej ban duai klempep ublei kupa u khot yang abade pi bangin klet no yalade bat bangin shim ya kata kamon jong ublei kupa den mata kadau ba mangi ngi bu jingai yalade na ki jing duai den mata kadau ba mangi ngi bu jingai yalade na ki kam jong ka balang den mata kadau ba manga mapi ngi bu jingai yalade na ki kam ki babha ka ba ujisu ulahi kai yengi ya ka ba ujisu daladehi ulapan i yengi ya ka ba ujisu ula khot yengi bangin le den mata kadau ha gane kasngi nengkong ne shape ka point ke badangkong ka bau jisu khot yang abade phi ko hanmen ko para bangi deken ban lech hakmat ujisu hakmat ublei bangin penlech por ha gijing duai jungi bangin penlech por ha gijing skap jungi ya ka ktin ke jong trai namar ba lengba gijing duai gijingi ngiyo sngew ya kasur ya kamon ka bau bleu kupa ula mang labu na kabenta jungi ban ha gijing duai ngin sayo bor ban im ya kane ka jing im jungi kum ki khon ki jung u to ken ngin but ya kane ka nuksa ka bau jisu hi dalade upan i hanga pada phi ha kane ka sngi lengba kane ka jing pule lengba ka gospel ka bangel yo sngew kabar pat hadin ka jing duai ka jungu ngiyo i bau jisu u khot ya barok ki senran ka jungu bat ujit kerpang khat arngut habang ipe sapang kitoki khat arngut ki apostol lene ya ka jing em ka jungki ngiyo i ba ki apostol ki don kata ka jing long ka ba pher u Petrus u Andreas u Yohanes u Philip Bartholomew barok khat arngut ki don ka jing long ba pher kim don ka ju ka jinglong hanrei ki don ka jinglong ka ba pher
Henry what happening kan ke jinglong ke ba pher jungki u Jisu khod ki tang na ke benta ke we ke daw kata ke dei ke commission ban pen priang ban bena ya ke gospel ke jong utrai ha ki we pat ki jaj ben riu ha setelah ke perthei kane ke bau Jisu ula ai hanga pada phiru kumju ula khot yangi bangin long ki apostol bangin long ki senran ke jungu bangin lej setelah ke perthei ban pen baptisma ki we ban yelap ya ke gospel ke jong utrai kane ke ba Jisu ula khot yangi kumju habang ipej ya ke jeng em jong kita ki apostol ki jungu ki wan na ki long ying ki long sem ba pher na ki snong ki ba pher kumang yong ak tinang we ki don kata ka background ka ba pher kim wan na ka ju ka background Henry walada ki wan na ka judge na ka background ka ba pher u Jisu u ai ki tang ka we u ai ki tang ka we kata ka dai ka jingai hau ka jing shania hau walada ngi don ka jing ya pher ngiru ngi wan na ka ying ka sem ka ba pher ngi wan yo le se na ka snong ka ba pher na ka jaj ben reu ka ba pher ngi ngim long ka ju ngi wan na ki background ka ba pher Henry yang ngi baro lada pideu khasi lada pideu khar lada pideu naga ne pideu boy na war ne khnriam ne pu wow jantia Henry utrai u khot yangi bado ai yangi tang ka we kata ka dei ka jingai hau ka jingshania hau kane ka ba u Jisu ula pani leng ba kane ka background ba pher jong kine ki apostol nang dapat maki ki khat argot ki apostol ki jungu ki long ki breu ki don kata ka jing sngo ka ba pher kim don ka ju ka jing sngo Henry what happening kane ka jing sngo ba pher jong ki kum ki breu u Jisu u khot ya ki tang na ka benta ka we ka daw kata ka dei ka jing ich ya blei ka jing ich ya ki para breu ka jing ich dei tang ka jing ich wala dang idon ka jing sngew ka ba pher kum ki breu Henry ngi dei bandon tang ka we ka jing sngew kata ka dei ka jing ich ko hanmen ko para ha ka ne ka sngi habamangi ngi pusan shapang kine ki khat arngut ki apostol ki bawan na ki jinglong ba pher ki bawan na ki background ba pher ki badan ka jing sngew la ka jong kam dei ka ju ka jing sngew ka jong ki bat kum juru ki don ka jing don kam ka ba pher Henry utrai u khod yangi tang na ka benta ka we na ka benta ka jing ich jongi yaw blei bat ka jing ich jongi ya ki para breu kane ka ba trai ula khod yangi kumbangi ong hari India Karin dia jungi kumangi ong aktin pareng mo unity in diversity wala dangi don ka jingya pher wala dangi don shibune ki jaj benriu wala dangi don ki jela ki babun apo gari ka India jungi Henry yang ila khot tang ka we kari kata India ban ngila khot yangi bangin ya tali tang ka we ka ying kesam to ka ngin pen menta ha kane ka imlang ka salang ka jungi hato shisha kaneka diversity jungi kapenlong yangi kawai hato shisha kaneka jungi pher jungi kapenlong yangi hakawai ka jungi to klet kain supangka rin dia jungi hanrangin pej ya kabalang Kristan ka jungi hangi baro lakhot balong ki Kristan wala dangi long Kristan Katolik wala dangi long Presbyterian ne hakano kanyam nega kunhun balang idon hato ngilong tangkawai kane kedai kebangi haban keli mantakas ngi utrai umsem khot enga bangan long uta bo pher nakawai kaniam sakawai kaniam nakawai ke kunhun balang sakawai pat ke kunhun balang nakawai ke jai benreu sakawai pat ke jai benreu Henry utrai ukhot ya baro kine ki breu ki badan ka jinglong ke ba pher badan kata ka jingkwa ba pher kata ka jing kata ka background ka ba pher ka jing don kam ka ba pher Henry tang na ka banta ka we ka dei ka jing ich jungi yoblei bat ka jing ich ya ki parabro bat kum juru na ka banta ka borom ka jungu
ban penpriang setelah kepertai ya kata ke kubur ke babha ke bau turai ulai yangi den mata gadau ko hanmen ko para hakane kasngi token ngindem ngon ka kli ke jungi ngiong ba kam dei ka mon ka junga ko turai hanrei ka dei ka mon ka jume kane ka jing em kristan ka junga kane ka jing lok kristan junga ka dei na ka banta ban penpriang ya ka kubur ke babha ka ba mela ai hanga kane ka dei ka jing duai kane ka dei ka jing kwa ka jing trang ka jing angnot ka jungi iwei pai wei ha kane ka sngi bad habaro se jing em jungi knang ba baro kane ka jing ya pher knang ba baro kane ka background ka bangidan ne ka bangiwan lane ka jing snyo breu jungi lane ka jing kwa ka jing trang jungi kan ya long ka wei kata ka dei ha ka jing em kristan ha ka jing em kristan katolik ka jungi en yo Jesus Christ Chinom la chinom. Amen. Tong yang pelala ke jong ke cingej ngai job lei Upa buten bor unong tau ke beneng ber kakendau. Padahal Jesus Christ kun mamare ju utrai jungi ya balapon na mensim koi ya balakana kamaria tesuti bashala bein hapo Pontius Pilatus lasana pnai layap latep yu layas bayap hagas ni kebalai lami pan bayap ulakiu sabneng usong kamanu blai kupab dan barbaro nang tawan papan bisyar ki bayap ngangai haman sim koi hagabalang katolik bakoi hagajing selok koi hagajing mabe pop hagajing mi pat kadok hagajing embam jukut. Amen. Lai spa nyupo. Lai spa nyupo. Blei ba krau tup tiang ngau pa ching ai ti ba ngi terwa wan bat pu ba le pernai ba u ba jo sim toshim mon bad bor skil tu kum ju bor perkat bagi tip tu ya la dingi ai tilut hakik ti jong me go blame na du wanda uleng do ubasam ki jing ai Tuduai ko para baga jengkenya jenga bacong pi kan long bapriang honak madu bleu pa badan bor baro to try pedeng jing knya nak ti jong pi naga banta ke jing ro uro makerteng jong ka jing mentoy yangi bedega balang bokoi jong u baro ko wei ko blei ko nong seng ya ga jing mane blei basisha bad ya ga jing suk to angi kerpat pada kene ga jing trua ngin la ban a ya ka ngo ka dem ka badai hok
hame upakrau keburam bad da kebayo banta ha kane ke jingmaya bakantang en peniatali yangi da shisha hakadanut bad kamensem dau Kris utrai jongi Amen. utrai don rengkat bad pi Rengka bat piru. to kan tiwela kidanut Ngikin tiwya ki shao to ngai utrai blai jongi Ai song hok bat khatei. da shisha kalong basong hok bad kabadai kadai ti jongi bad ka jing penem yangi haman lakapor bad ka jaka banaingu yami ko kan rat ko kpa bakut ko blai bran bor bad bom jikut namar ha ga jing ej malathau yo ban riu bad haba lapan ram yo kat kum ka hok Mela suspai u da ga jingis nei lang bao trai jungi u Jesus Christ lang ba jung u ki angel ki ro e ka borom jung me ki hima ki dam mane bat ki bor ki knyu akmat jung me ka bneng bat ki bor ka bneng bat ka servem bala kar khu ki yamane rengkat da ga jing kemen ngi kar pat ya me to ai ba ki so jungi kin ya so bat ka jong ki kat ba ngi pan bana da ga jungi ro bas ngel red Bakud utrai, bakud ublek ipat, neng bat bertek idam, da kaburam jome. Rai usana shatrong, rai usana klemkut, rai usana Ya royuta bawan aka kerteng utrai neng bat bertek idam da kaburam jome Rayo sana shastrong Rayo sana klengut Rayo sana yublei Da shisha malong bukhoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro Namar kata ngi karpat yame to pan khoj pan kantang ya kine ki jing trwa jungi dag ma pha yaman sim jung me kum kam jer halor jung ki bakin kalalong yangi kam met bat kasnam jung utrai jungi u Jesus Christ Hakapor baladi no yu badla kaman snga bha ula padiang ya ga jing sha sutam ula shim yokpu Berkebaingu ya me ula kedia ya u badal ai hala kesenran u ong. To shim batobam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet junga ya keban aiti na kebanta jong pi. Haka jukur kam enda lalaya bam ula shimya kukuri badak baingo biang yame ula ai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang bathamai batbom jukut ya kebaen penme na kebanta jong pi bat na kebanta gibabun na kebanta kajeng ma bekipop Tole ya kane ban kan mau yanga. Kajung maya jong kajung ngej. Kata sin bangi bam yu ne upu Pat ngi di da kane Ben na ka jing ya chong me ko trai ta ta du ben wa Namar kata ngi bapan menta ya gajing ya par gajing me pa jung u ngi trwa hame ko trai yuk pu jong gajing em bad ya ko khuri jong gajing pen em ngi dai ngu adam namar malenyew yangi ki babit ban yang khmat jung me bad ban sakri yame
da kebas ngawret ngi kerpat yame bangi giba yo banta ha kemet bat kasna mukres ngin long giba lapani tali ka wei daw man sem bakoj tokan mau kotrai ka balang jong me ka bala priang hasatala ka perthei bato penjana ya ka ha ga jing e rengkat bada Francis ukpa bakoj jingi wal bad marwen bishop jingi ka kanhon gi bishop bad baro ke lingdo tokan mau lemru ya ki henmen ki para sunrang bad kanthei ki balya thia da ka bakermen ha ga jing me pat bad ya baro ki bal khlad no ha ga jing isne jung me to priang ya ki sha ga jing shai ka khmat jung me to isne yang gi baro ngi kerpa dia me barengkat bad kamaria the soti bakhoj ka kmi jong blai ujisa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bad baro kre khoj ki balapen sngob ha ya me pateng la pateng ngin long gi babet ban yo ban talam ha ga jing embom jukut bat begini ra bat pandan buram ye me daw kon jong me u Jesus Christ dau lembat u bat hau kan long ha me ble ku pa badan bor ha ga jing long ka we jong man sem ba khoj baro ka buram bat ga jing ra junam la junam amen Kohan men ko para habang iduway ya kena gejung duway ko bau kres hi ulai kai ngi banduway token ngin IT ru yalade kham tame ekane kesngi ko bau jisu lapan kan mau yangi bayangi lakhat ban pan priang ya ka gospel gejung u ha ki we pat ki jaj ban reu token mangingin simkhia ya kane ka kamram ko bau trai lapan kham te yangi lengba gejung em ka babaha gejungi kok pa jungi ba habneng kalong ka bakoj ka kerteng jungme kanwan kahima jungme kalong ka mon jungme ha ka khendeu kumba habneng to ai ngi mata ka jungbam jungi ka ba hala ka sngi ba tamab yangi kerengkang jungi kumba ngiru gi ma bi ke beles new yangi badwat yalam yangi sha ka jing pensoi hanre to panlai yangi na ka bas new to panlai yangi ngi karpat ko try na ka jing snew baro ha ga jing sbon jung me to a jing suk jing sanya kis ngi jingi khnang ba da ga jing rap ga jing isne jung me ngin lai bar ra bor na ga pop bad ngin yo jing ya da na ga jing jenjar baro kat ba ngi ding ap khmelenti ya ga jing kerman ba khoj bad ga jing wan pa jung nong panem jungi u Jesus Christ namar ka chume kalong kaima ka chume ka ka bor bor ka buram chinom la chinom Kotrai Jesus Christ me belong hagi apostol jung me ka jing suk ngai epi ka jing suk jung ngai epi wat pe ji ki pop jungi hanro ya ga jing e jong ka balang jung me bara ga jing sbon jung me to a ya ka ya ga jing suk bad ka jing tali ka wei kat kum ka mon jung me ma me ubi mat basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai kandan barabor rangkat bad pi rengka bat phiru to ngini atrwa ya kada ka jing suk iwe highway pad ko kun lang bra du blay make it keep up tay to sell sem day yangi ko kun lang bra du blay make it keep up tay to sell sem day hak mi kolang brod jong blay hak mi bukin no ki pop jong ka perthei sukito ya ki balakhot sha ka jing khawai jong kolang brod ko kan rat ngam song hok na matru ko ka ying ka jinga and resh ong tan ktin ka man sem jinga kan sakhia i kaman bakas namo Chris kan ribut kalamingi sha ka jing bom jukun amen
Ngamane yame Banga idyame Jisu ko blai jonga Jisu ko lok jonga Me wan ban joyanga Namar me ishisha Ablay usim jengam baru kendra jengam ngamane yame ban ngai jame Jisu ko blay jengam Jisu ko lok jengam Adurukku medon Adur kawan medon Lord, could you submit that? How can I step? Yai me, imane me. Nagum tar can I khidmat ka malai ni khamtame. Kajing wan shong kajing me rinkat bangi. Kajing ronor kat kajing me bangi. Pamelawan rung apa kedunan kajing ni. Nang ba kamet kasnam kajing me. Nang ai boring itu nang kersan ini kotra jisu beje. Khamtame sajisin. Iwan rak majmi. Ya kene kajing tu kibang ladwa ya han kene kamas kibukoj. Nagbenca riwat bensam Nagbenca kermen sumbi Etalian lamare Aron lamare Elena lamare Bakum juru Nagbenca Ishanbor Lokhan Ikan mauro benduai Nagbenca Baro Kibapang Kustam Apol Kusnom Katau Kuji Apol Kaparish Kuji Kubaying Asem Kuji Kublai Trikan Rat Ktai Ki Ai ki kajing koi kajing kia mapura jume such sin. Ni di lane hame ko Jisu. Kami mengenang la susu baniem kajing im kajing kat kum kata kajing khot kajume kat kum kata kamandek kememal aingi Panglaban panpriang ya kajing it kajume hasi we pan kebreu. Kotra Jisu bige kai bagi we pan gijai penreu kai bagi we pan Kibrik masyong hanggang kathan kajingi kinyo i kame im hangi lengba kajingi i kajingi lengba kajingi im kababaha kajingi ai boringi kershani yalam batin ladi yangi ko Jisu be tong ini aduai Toai ba ya kirunge jongme kotrai ya kiba melapsa
But I jeng em da ke jeng bam jong ka ktin jeng me, but ka sakramen ba kan jabneng. And pen mentoy sibon yaki da kat kine ke jen ai ba kraw, now kon ba e jeng me. Ba en pen long yangi barabor kinong yo banta ha ke jeng em jeng u. Ba imat basanchar junam la junam. Amen. Utrai dan rengkat bat pi. Engkau berpiro. Belai badan barbaro unkar koy pi. Ukpa badukun badaman sem bakoy. Amen. Tolay suk ya roba syukur utrai dan gajeng em babha jong pi. Ngis hawo yaw lay. Saus pa lai pusah. Saus pa lai pusah. Kile jatuh pajba, jatuh nat lumba na lumba, pen priang banang pena, yaki kamba utrai, o Kristi sujari siap, kibut pajba belai. Isngap lengo kik tin blay ya rojing sadu try kile jatu pajba ya tuna tumbat na lumba pen priang banang pena ya ki kamba utrai. Kau buram hok pak thau kun ha man sim bakui kumba kalong ba meningkong ujuk mentau barabor jinam la jinam amen en your right try Jesus Christ jinam la jinam amen.